Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Enwat jingtip u menteri rang bak kajela ukon rat sangma baki imbiang kaseng GNLA. Hadin ka kubor baki erang ka kenhun balajano ka Garo National Liberation Army GNLA kaladon ka jing persyang ban penki imbiang yakane ka kenhun kai klau. Nakaleng u menteri rang bak jong kajela Meghalaya ukon rat kongkal sangma hakasni baar kabadai ka khat nru tarik u bana jemang ar hajar ar pulai ulaong ba un salum jingyalang ban syong bisar bat perkhat lakane ka kubor kalong sisane em kane ka kubor kadai ka jing yulum jing tip jong we na ki he pulit ubabat ya ka kerdan kum u deputy superintendent of police jong ka West Garo Hills hakaba kala lat patba bat pau haki rensan social media baki erang jong ka kenhun GNLA bakan thup ya ki dikhot bala syakem bat ki bala pendem wat kila persyang ban pendrong dikhot bat ban penki imbiang ya ka seng GNLA hakaba layu jing tibru ba hadu kumba sans pangut ki samla kila rung syakane ka kenhun kai klau hakaba la depru ban pha yakini sya Nagaland bat ri Burma nakamta ka jing kai pentuit baken penun kam yaki tirsiat nakaliang jong ukon rat sangma ulayathu ba ulayu ya ka kai phot naka sarkar hendrei u khlempat yo latpat ban pe nekmi bni yakani hakaba ula benrapru baka sarkar kam syam la khinsting sati hakaba ya dei bat kane ka kam ngidas ngok khejur yakane ka kam hendrei kamut pat ban ong bakadon ka jingkhus lai jingmut hendrei dei pat ban sngotu bakum ka sarkar hi ngilayu ya sibun ki kubor bat haban pensyong nong rimbha lakalong ka badai ne kabalat laong ukonrat tula batai susuru baki don ki khep baka sarkar kalayu pdiang hadu kumba sispa arspa teli ki kubor hendrei tang ar lani lai teli ki dei ki ba sisa bat badon nongrim